Kanong kadat nong tua Integrated Village Cooperative Society Limited haka khakhandai trik unai lur azar arpuar. Kalayo ban rakhilek kemen ya ka jingdap sansnem ban a ya ka jing shakri haka imlang ka salang jongkasnong bat kathan bat haka ni kasngi rakhe kalalong shisha ka ba ipu iping bat kila pelong ha phalau jong ka Evergreen Lower Primary School nong kadat nong tua Southwest Khasi Hills String. Ya ka ni ka program la penpu penpieng da ka jingyalum lang da kilong kpa kilong kme ki khun samla bat ki hep ki baret jongkasnong nong kadat nong tua. Ban paish khmat na kamta kumno ban plilat haki kam simet hawat lagi kam rep kam riang wat lagi kam ri jingri wat lagi peta ki pa pher ban ngi yu i ba haka jaka ka jongi ka jaka ka ba saiso haki bun ba kiliang ngidon da ki la ka jong ka dong ka than kidon ke bangi saiso da ke bangi rep sansar da ki bangi rep somrit da ki bangi rep slaterpat da ki wei ki bentah bengi juong hiru ba ki briu ki jongi ki briu ki ba tristom ki briu ki ba im ha karep te lengba ka jingdon jong kane ka society kan penslur na kata ka jong phi ban am penleno ya katoka rep ke jong phi ya ka jing tristom ke jong phi bat sakaweru kalong ba kalaj na ka jing khanyot jong mok jong ki nongwan thit ya ki mar ki mata ke jong phi te na kaliang ke jonga ha ka jo kapor ba kumbala ai mensim da kini ki nongkren ki ba kren ke ba shikmat ba ka jaka ke jongi ngibun ba kilap kilenti ngibun ba kita ki kam ki jam lada ngi tristom kasong haka jing tristom ke jongi lada kano ka kam ka bangi trai ngatrai wat kane ka society ka bayi ki yalam nanti ki usharman usketri ki members baro amba ki chupom ya kane ka society ban sukut tanda kumto mo nangit ba na kaliang ka jong kiru sibun ba ki jing tristom ki jong ki kapor ka ba pi pelik na kamta ki pelejengmut ha kane ka kam penyerap penkentiu ha kalek kawan ha ka jinglek meeting ha ka jinglek syaki bang ha ka jinglek syaki wei ki program ki awareness program ki wei ki bentah te na kaliang ka jong kiru ki tristom ba kila haduk kat ni Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.